Kani kedai Bati CTV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni belawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ka Orange Nissan Lumsop ho near Fire Brigade Shillong. Brieu la ni ka brieu. Haba kita penan kam hok shishay la kasap kapong kaba ubleu la ai kerpang. Haman la iwei pa iwei. Klempem kin long ru ki jingkir khu bat ki jing mentoy ya kum kita ki brieu. Kum taru ki kiti ki bani ki pen pau senapat ya ki mati terekam lada mengiru kum ki brieu. Ni dem duriap haduk benda penur long ya katong bat ka jing angnot ka bangidan. Kakong Rosemary kong remai kabolong ru kawai naki long kemi kabalayo ya kajing itu naki babun balang bat naka Indian Council of Agricultural Research Northeast Region kabolong ka office terikam jong ka Sarkar India kabadan ha Umyam Ribhoi District halor kajing sumar ya ki brie ki papang bustom tang daki dawai ken bat kabalayo priang ru ya ki khusnam paper nakni ka kam sumar dawai ken bat ko ha uslam al hajar nyawan Shillong Golf Link na quarter nyawan sa ang ha Bolimbong anda nyawan sa sene te baka shit palat ne ka jaka na kini ki khun arngut ki layo ya kane ka jingpang su jindong te ki ong yang mi nga sitom banle sabar te anda nga tip kumta na malbangar nga laju sitom teng bensua te hangto hingam sunang banwat dawai te mga kan mau bai laju batai email te nga simno ka don ka kembat ka jarasong ki ong ga sane sabhoy khasingi ong ujajeu te jajeu basau te nga phon ya ka tu ka bat bala tor penterkhong nga phon ya ka ha du banda rong kanda sau ha pendai tha bha ya ka ndakala dai tha nga pendi ya ki ya di marsi pela kita ki kun ladu tu Islam ar hajar hadu menta kamju khisyo te ngalap ya ka ba kalong kabalong kabatri kam kabalong kaba don dor bha kani ka jin ka jhur kumban ong no te ha o Islam ajar nyau ajar pra kini ki hapo ICR ngila sedang banyele kum ki nong rep yale yawan ki nong rep te ki sedang banwat ya gitu ki nong rep ki ba don kata kasap nakaliang jong ka jing snada wai la ne nakinu ki liang ro ki ba ki khot ke ta ka jing nang ka sap ka jong ki ba ki don ban sei tenga ong ki sar nga tengam nang ban rep ban riang namar na do dang ret ro ngi sa be sa khar pa si pai te ngamla ban rep ban riang ngam nang tambang nga nang ban snada wai nga ong ki ong ka dawai ayu pisna tenga sna nga ong don ka dawai su jindong bang sna kalong ka ba efektif ba kumban ong no tang suladi kato kat ne ba kamdon artar kata bandala di kat ne kato bilor kan sa sna taki we jing pang kamdon kum kito namar bala sna khuit bahaya ka klem kanu ka jing pendap halor jong kato ka bor jong kato ka jai jing thung tenda ngala sna ngala ayaki kila tes hapo kalap kila lelei kum to barok khoi te kila lap hi ba kadon kata ka bor haka te kila ra ru sa Delhi sa Ames ru nang tay na po ICR ba ki ai ru kata ka jing pentip yang ki ong ba ki ong da kata ka kerteng scientist ki ong microbial effect kadon ki ong te ong ban penjem nga tengah suthu ya kata te ki ong ban penjem ya ka kanser te ngim ong tang ba ka la ban pen suki ya kajing san jong katoka kenyang jing pang kanser ki ong tengah na kaliang tengah tip kajing tip jonga kade tang na kata ba kalong ka ba klain bor ban penkot ya ki jing pang su jindong ngalawan sim khusnam na po na kabanungkong de ki ai nang ne na po ICR yang nang tanah ICR kinang pen Q yang aja kajing pentip satu ngalayo ka we ka kusnam ka behe bah hapo Garo Hills porba kalong farmers innovative program na ka li na ka Imphal CAU nang ta hangta ngayo ka nakapisaru bat ka certificate ro ngayo te nadu nang to ki lasrang itu te ngapoy sa do sa po madras sa South Rock ba namenta katahi nga sajit nga ka state nang taro nga poy siya po
Punjab ro kumju hi ngayo nang ta kinakan liang jong kadawai ngapoi hadu tang ita I jaka hendiat. Bat hakni kenti kani kalong keme kala penlat jingmut sah kawai pat kakam kata kalong da kabasna jingsna na gitiar ki bela berat no da ki beriau kum ki bilor kiat ki bilor umso ki yet pat ki mau ki janjot ki budam balarim bat ki we ki jatiar ki balek se na ka benta ki we pat ki lakelalong ki mar ki bomlar kamshu handrai haki khmat jong ni kalong keme pat kidang dei ki mar ki bakordor hadu katata bat ki bela ban penmi pisa haba penya yo yaki onda habla depsna penwandur janai pha kakong Rosemary kabri kakurem jong ba independent lapang ki basyong basa kasnang boy rumbong lum daj khla kabah ba po usam jong kari boy district bat ki beladan hendrimut ki khon kata laingut ki khon cenrang bat laingut ki khon kenthai kenthop ru hendrimut ki khon ksieu ha kajing keren bat kabati CCTV kani kalong kami kalai thu ba kala penat kami kani kasap kaba ublei nong bu nong thau ula ai kerpang ka haki sngi baki panai ki bak sarkar India kala penjari da kajing khang kherdep ya kari India bro kawai kata hadu saupo singi kenti kumsi benta banyadai ki pai ba nong snong jo kari na kajing sapriang jong kajing pangklam corona Kitu ki por lockdown bamdon kam kumne te laas nang banya pe ya ka kane ka phone nang tangi pe ya ka to ka YouTube ha ta ka YouTube ngayo isi bun kiwe tang ba hai tu isi clip mat ngayo ba ki don ko we ka khar ba ka pen ba snajing sna te kata ka kharu kam dei kane ka tim Hindi ban ong no ba bandai yo suthu lang ki dei ngam tip ki jai beriu ki banda ta ka tin jungi ka pher bha ta manga siu ba ka ti ka yai kum tu ka le kum tu te nga but nuksan no nang ta te ong tharai ngala hi kane te kalong da ka bilor hi te long tharai ngala te nga persyang hi te ni ki singa lap bun gini ki bilor bala subret ki khun samla sarum sendeng ro te ngala tam no da kita ngatam da kita nga sai khui te nga persang ban sna da kita te ngampat tebit re ngampat nang ngandang hap tebit ngandang ham le bahaya ka ban tre hitom adon kamro ba lada don ki lok ki bakham tebit te kin nang pen batai hiro kumno ban nang pen tebit su ya kane ban kan phu kan bhabriu Hoi kitiar baro kini hang ne banga pendon kam don bun kini kitiar ki bang ngim pendon kam asu kini ka bilor ba kila bret ngatam ki bilor barit ki bilor bahek ngala tamlut te kini ki ba kum kini ka bajan ngan sudah kum kini kitiar kini ba bangi pendon kam kane kidai ka ba snahi da une cornfloor baki ong katu cornfloor sipela bat une fevicol sipela nang ta arsamoy kene ka vinegar bat karong bali na kene ka acrylic sisamot nga thep hang tu te ngaking ya ka nang laking bahaya ka tu ngaset ya ka nang la set so bakan palan la sedang kum bakala jak ka tu jing pernai jong ka tu ngase ya ka ngaknyot ya ka nang la knyot ya ka te kala no te pi ka tu pila ban le pila ban snack ha kanu ka duru te onda labu arsi kala hipat tengah so ka yarap ha ban sna jing sna namar ka tu ketiar ngan mentang ngalap ba ki ai na ka company ka ne ke fevicryl ka tu kito tang sikenta kala no la phi baklaro phimla su ban pan phai sawai kala sa no babakla te kumngi badang sedang ban le nang sedang ban hikai te bun ka jing bakla ka selaru ngam nang sina ngahap arsin lasin ngahap penbe ya ka te ngaso ka kala yarap ha na kaliang jong ka jing lut jing sepro hayingi yo ya gitu gitiar
te kadai tang kata karong ru kasong hakamon jungi la dang im don rong ru kamper karong kadai tang bang ngaku abakan nek kato ka jingli jong ka handai ngati yo kayong no asu thiet no namar ba to ka akrilik rong te kadai tang atpu tengka kam dadai ka barem te kini ru pinlap kini kum kini kidai ki jan lengkot ki badan haying sudah kini cu ngasu wi ya ka hapok ka vi kol bat ka tengah wi ya ka tengah dala de wi ngatep pok bilor ngasu khawat ya ka bakan mi kini ki hoa kini ki dong jong ka te kini ru kidai ki to ki jan ka basop bandage gitu te gitu ki bun bha por ba mensau ku pa bala ya bu tu tengah sim dak tu nga khawat dak gitu baknang bala dangi ai dak jan kini ki jingta jong ki bit bha dadam ai jan te ha ka bilor sudah te ka jili balan ong kamla ban bat tengah lek dak kita ki babun kini ki babala bread sudah te kini ki hang ne ki don kini ki cyber ni hang ne ka ne ka kham sai ngan ni kini cyber ni te ka bangada la thiet anda ngala kham nang khandiat kham tip khandiat te ngala lewat te nga sathit kini ngayo na polis bajar kini ru ki bakila adep thain lupa te ki wandur khandiat malumala te kini ki sai ru kila don lupa te kini ru ngathit na RCC ngei bangasna hi kane te ngasa pendai langgum to tang bakan wandur te ki batam te ki babun te ki dei ki tiar ki balak bread sudah ki tiar bam pendon kam kaneru ka dei ka ba ki decoration Christmas na Christmas ka balak paj kane te nga benut ban su bread no te nga pen khong pong no to nga ta no te kala wandur hi kum ne pat ba kanom long ka ba le no dala adep snai kini kitian nama kala abun pelan te ban subuh toro ngasong sop te ngadi hi gidon ki bakwa ban thiet te ngam am hi ka don nama baka bubun kini kitiar ki ba subret na ka ba bread ka ba supen wandur kumne nga ai ka dor tang malumala bangan yo ban thiet tiar khandiat te nga poi sispa san pho la ne kam poi sispa ru kum kini kitiar te kim poi hi re to ka pantang sau pho san pho tengka mar kini kim kam don dei ru hang ne ka dei tang karong bat ka ba suta be kum to kam lut te tang ban yo ban ngan yo men sim ban nang kwa le bha ka dei tang kata ndai ngam am ki dor ya kane ki samla jongi menta wat na ki khun ki jongi ro ngi mat ya ki ba kim dei ki khun su ke ya ki ba ki rep ki riang da ne ban bat mo khiu anda si bun snem ki la ya nang te ban phai bang saki khti saki lum ki wa kim la su pat ba ka kam sarkar ba ki thmu ban yo pat ala long ka ba adu kata ki na don ki bun ki kendon ru ka kam sarkar kam dong kum ki por men suate su ngiyo da ka basuk ka kam sarkar ka song ha kamon ka long na kumta am perthai menta kam long su kumta te ki bun ki khne sang khna samla ki pai do nut ki susi te ngakwa ki khun samla ba ki nom long kumta ya ki don haki ki banang bastat ki don kim julong ki breu ki ba duk mensim kuloi ki banang basat bun sin ki yo hi kalat kalenti te ngakwa hi te ki khun ki bala nang la sat ki nom sosi ki nom don ka mensim ka bano ba anga te ngam yo kam shu nga tengan kumta ndai ki bun ki lat kalenti ladang hi phai ngila ban le na ki mariang ki babun ha ki don ki na ki ne ki try ding ru phila ban pen phai seki de kam kti ki ne ki babun ba tengah kwa ki khun samla kin pentre sitom khandiat kin wat kalat kanti ki jingaram amar ngangej ba ka sarkar kanom ino hi ki hre ta ka jing slang dala de te kin hap slang hi ban pen i yala de ba ki long ki ba smart bat ki ba kloi ban le ya ka kam kin nom sadin
ngin tur sakmat haba kiwe kila kiri jong kila kata kade ka jing thmu jong aro haba kiwe kila baleng inom la ngin la be